hadin kejing aksiden jong ke plane apo Ahmedabad ki babun ki parlok ki keli yang bat ki ong hatu ke kamsef ke plane ne ke kamsef ke train lanengin yat da ka bike lanengin yat da ka kali habangi yat nyiyang sekejaka bangi dei banjaj hagane ke potong in yo banya pej kat kum kejing batai ka bangi yo na po internet te ka ba kamsef tamhi banjaj banjang kadai ka plane hoi ke don kejing aksiden ngimla banlen ye kata te ka ba kam self banya ki wei lai no ya ka plane kadai ka train hang nengi sngu tu shai banya ka train kadang kam selfie ka plane karkum gijing batai te ka ba kam ma banya kine haneng kadai ka boss ru kadai ka wei ka bagi shai pendon kam ha balai hakilan ti jingai hanrei kidang tam kine ki bahaneng banya ka boss te ka benta ka bangi sngu tenat tam banyaj bat ban pendon kam bat teng teng ni sngu shngan banyaj banjeng kadai ka kar te ha ka kar lane ka kali ka khamma ka kali banya kine ki lai teli ki bangaladep ai kerteng haneng te ki don ki jing batai ki batai ba na pedeng jong kine ka kar ka bos ka train bat ka plane ladayaj haja kasor ka khamma ka yai kejat banye kine ki bangaladep ai kerteng haneng te ka ba khamma banye kine pat kadai ka cycle namar banyaj da ka cycle ting ting wat sekejaka nong gendong ru ladangnya bakalatok ngilahap ka bakhadu pat ka ba matam kadai ka baj ya kane ngiyoi dala ka jong ki khmat habangi yai lenti ban ngi pai khubar ngiyoi bakabaj kadai ka wei na pedeng ki badon jingma habayat habayang kini ki banga keren hakane ke video kimdei ki banga batai start ki dei ki badon bat ki ba phila ban pej hapo internet sapej ka na pedeng ki jingye lenti ki ba save tam bat ki ba matam pin salap kublai shibun ngan sakanduk pat ha ka wei ke video